Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ka World Health Organization ka WHO kalabatha iki region ka perthai bakin pet ngori ka jingpang COVID-19 bat ban pha ru markelyang ya ki jingyo lum jingtim. Habaya day bat uni uknyang jingpang. Namala Sdang ban kiu biang ki bayo jingpang. Ka World Health Organization kalapin I ka way ka dur video jong ka Dr. Maria Van Kerkhove ka badai ka nong yalam bahakmat ban pet benya ya uknyang jingpang COVID-19. Hagani ka video kala batay ka daw ka jingkiw jong knyang jingpang COVID-19 bat batay ru ba kumno day ban sumar bat yada. Ka jing ay jingmut jong ka World Health Organization klawan hadin bakaladon ka jingkiw jong knyang jingpang COVID-19. Hakiri jong ka perthai kumhari Singapore bat ukobet bathamay balatip kerteng kung UGN.1 Omicron subvariant BA.2.86. Lalap ru ya ukobet JN.1 hajala Kerala jong kari India hadin ka jingtes jong Indian sa COV2 Genomics Consortium INSAGCOG ka Dr. Maria kalakran shaphang ka jingkiw jong uknyang jingpang JN.variant 1 ha ka bakla batay shaphang une uknyang jingpang Dayban board ika jing ay jingmut jong ka World Health Organization knang baki bahaying hasem barki parlok kinshngay.